Jing em jonga Oda engan siêu keliang Ya ki jing le pa jong mi Tang shami tang shami Baro jing em nga ai Ngan yai shakri tang yami Hawan dawai Jing em jonga Shem yaka kapendap tang da jing men what a plen ki jing ten chu ki jing e ba bun rukom nga te putrai un lam yang ngan shu shan ya tang ha u ta udon rabor bat nga jing so ba ai hanga để cả chính yên trong hi chính số ngã xem man là cái gì để cả nam có đôi trong mi là siêu spa chính em trong ngã ô đã anh ăn siêu keliang ya khi chính lệ ba trong mi tang shami baro jing em nga ai ngan yai shakri tang yami haban dawai jing em jonga Kulomba itus ngoya Udang yai khot ya pi Tuan kentan Tuan mani ya Kat badang don kapon Dekas nam kodol trong mi Blasius pa jing em jonga Uda engan siêu keliang Ki jing le pa trong mi tang shami baro jing em nga ai ngan yai shakri tang yami haban dawai jing em jonga haban dawai
Ngilit lang sublay hakijing tuhay. Ablay ubaw ko pa jungi pahapaneng. Sa sisiya na try kan rat. Ngidem hagis lajat ki bakhoy pat ki bakantang ki jong me. Ban ai ngo ya me. Ba melong ublay ujongi. Ba melong utray ujongi. Ba melong unong pen ujongi. Ba melong unong suspa ujongi. Ngi ai ngo ya me atray kan rat. Kum ni lambat ke perthei baro ke wei ki bangej hame atray kan rat. Ban ai ngo ya me kan ikasngi atray kan rat. Ka Good Friday ha ka baki riungej baro ki bangej ha ka kerteng ke jong me da ka jingej ka ba me ahi ma me yi wei bi wei nangi ki badan hang ni ki ba me alam yang isi kan ka yeng ka ba khoj bat ka ba kentang ka jong me trai benginya don lang hang ni man kan mau ya me baki ei ki ei baro ba me kalong namar ba mi kumbang ilayo sngaw na kajing ruway ki kuhon ki jong me kajing ki bakat ko duryaw mi yang iway ngi ema ka perthay ka basyo ngi ema atray kan rat hapo kajing dum jong ni baman atray kan rat basyo bapen snew atray ka perthay pen ban me balong utan rai jong kajing ubelay bolong kajing mi ingi hado kata trai kan rat kat ba mela IT no la ka jong kajing atrai kan rat me ki walor ka ding phana ba ma mehi men yap kordet na benta jongi men pen mi kasnam ka jong me ka ba pen sat ingi atrai kan rat bingin dup le kum kayor try kan rat ngai ngo ya me na bantagan kasngi atry kan rat ngai ngo ya me ru atry me ai ngi ka jingker men atry kan rat namar me misyong sa jing tap pen ban me mi pat ban me kular man pen mi pat lang yang wei pi wei badon hang ni namar kani kasngi atry kan rat kasngi jong ka jingkiw ka jong me sulom kalbari ban yap li na banta jongi bangin yo mangi terangin ong kumno tang ban su ai ngo ya me ya rap yang bingin nang ban mani ya me bat ban syakri ya me bat ban le ya kaman ka bakut ka jong me man la kasngi man la kapor atrai di kijing kijongi trai kan rat ngai ngu ya me ba mikir ku yang atrai kan rat wad ha kijing kijongi ki bakin jado ngi kum ni atrai ngi ring men sem bat ni dana kan ka yeng ka jong me bengidang ngidang di men sem naman me pendap yang na dong sedong ka bam ka di ka kup ka sem ka jakat ya bengiat ya trai kan rat kilong baro kijing ai ki jong me ku trai namar bedam mon yang atrai kan rat bangin bangin sngow thu bat bingnya syam bat me kat ba me dang
bo yang ini keslah kandau kenang ba atrai kan ran ngin yo pediang atrai kan kejing it kejong me but iway pa iway nangi badon hang ni menta trai kan ran ngin don kejing gedei ke basimet pat me trai ke bas dang nang ni hang ni baca do ki pam jukun bengin nang man mani ya me kumta atrai ni wan ra kan diat ni kini jingkerku ki ba mekerku atrai kan ra jangi ban ai kum kijing ai ngu atrai kan ra pediang atrai kini kijing ai ngu ki jongi atrai ki kiti ki batlot ki jongi pediang bat pendon kami ki atrai na benta kaburam ke jong mehi atrai kan ran bat ban penlong yang hiru kinong tong brio atrai kan ran ban nyalap ya ka gospel ke jong me atrai baki weiru kumba me tmu atrai kan ran ki bam na khat bam na je lupa atrai kan ran kin yo ngau ya ka kerteng bat ke jing it ke jong me atrai kan ran tu ya rap yang i kum ka balang nga ai ngu e ya me bamelam yushakri ujong me atrai kan ran I pastor atrai kan ran lembat ka kubor ka jong me bamelabu atrai kan ran ka jingmot ha ka donut ka mensim ka jong I atrai kan ran bain pensngau lem hangi atrai kan ran ya ka ei ka kubor bamemon bamen kren bangin yo ngau atrai kan ran ai bakan long atrai kan ran kabalapan khoi da mehi atrai kan ran bakan kata yang hi atrai bangin mi nang ni lambat ka jingkerku bat ka jing ngauti kana ya ka jing em bam jikut ka bamikular yang hi atrai kan ran Sengawi kini kijing kerpat kijongi kerkulang ingi iwei piwei bat baro kibe syembenta kini kijing mani bat atrai kan ran mabru ekering kang kijongi napa kini baro ngi pana ka kerteng jung trai bat unong penih mu ba it jongi us kis bat utrai kitrai menta bat hadu halakerta amen. Ublen kerku ini, lengba gitu ki art lagi jeng roy ke pengalio snow, jeng roy ke peningkong, penkan mau, beri tangkas nama jeng jisu ko belapan sat ini, mentau tamai ini, tu jeng roy ke art pak penkan mau, jeng ini pak ke jeng beli kupa, belapan pau pot, hak jeng yap ke jeng jisu lo ke ding pernah, nabanta kipop ke jeng ini. Blen kerku ya imes tapi neka panbo parlo ke jongpi nam tak jing roi kerpang kum joi pi kwan samla juga kwaya juga balang ke jongi blen kerku pi we blen penan kamro pi halakasni halam syakri blen lam ke sab ke talen ke jongpi dealing ban ko por ngin yo skone ko bor na ka ketien ka jong uble te kum ka balang isokmen ngilap ni apreng jungi ya Reverend CN Karbuki hakaba ilajuan teng hakaba lang gojongi kam kartukan isnam menshwa di pastor CN Karbuki itre haka umlingka pastorate kabahaba umlingka district Miliam Presbytery kunjuk bahaba do ni KGP professional snat pedeng kajongi di kini kalau ngajeng dua kajongi plan kerkui pastor kini pentaka bakrau ben ai kini kajeng besana ketien kajong uble kumangan kesing kerpang pangi ngiraki kasungi Good Friday di showing push na kapenta kajeng pastor kini roes kajeng ruai nira kajeng ruai kwa shispa prapusa kasnam nang penem kalami karam jonga Busyem kakliat berkentang ayoi kadam mangan yoem au kun bajem no tam bala sha akal beri kun bala gab udang em haneng unang bakli jogi
rasan lead kita chorus kajang rai washispa rapusa. Kasnam nong penim kalami karam jong abushin kaklibaken tangayoi kadembangan yoim jem nutam blasya kalbari ukun balayap udang imhaneng unong bakli jongi namar kipo Jing it bate kajing ai yanga aukun bajem nutam lasya balayap udang neng unong bakli jongi ladei bakas ngikalari bempau jing syai menhabaya unong bakli kapobri bubah aukun bajem nutam lasya balayap udang imhaneng unong bakli jongi kakmat jong arudei bantap hakmat banum kadonut bad banha ki umat sadnanga aukun bajem nutam lasya balayap udang imhaneng unong bakli jongi ki umat ngosike
Ahukun bajem nutam Lasha Tôi nghe đây biang suplei ke chừng đôi. Saya sian pat oblei bu kupan chup neng ni ai ngu ya me le mereka por bat ni klep mat kemanta. Ya ga ba Malaysia sungop hai ngi oblei kum ki kun ki ba i ya ke joma. Bat ya ga ba Malaysia spa ya ngi de ke snam ke jong kun uba marwe joma uji sukes. Ubah ga ni ke sngi men ara snam ta men chua. Ulah dia ben kiu je ke jingyap halo je ke ding phana pan pen imiki ki nong pop ki belajar ke beladam. Badai lang ba ke jing i ba ke joma au blei yangi bangi long kum ni ko bangi long. Balak hot tu yangi bangi long ki kun ke joma. Badai ni ka por au blei ngi wan ban kan mau ye ke sngi. Ye ga ba mela pha lo jong kun blak hamarwei ban pen imengi. Bak yin yo ban rakhir ko try sub ye ke sngi ka ba khu ke sngi ka ba kentang. Ban kan mau ye ke jing syap ke jong kun uba marwe jome uji square salo jaga ding phana. Try sub ye isnai bakat ba ke jing im jongi kadang sa ke sla jo pathai. Ngine kan mau ye ke sngi ha ke jing im jongi banginum kret chu ko try sub ye ya ke jing su spa ke joma. Ba ni ka por ko try ngi mi le jong ke yeng ke sam ki kun ke jong me. Ban skap ban sa score ko try sub ye ka khubor. Ya ga ba medon ban kuran ha padeng jongi kham tam ke ni sngi ka bakarpang leng bau sekri uba mele khot se ka kam ko joma try sub isnai ko mangi mi jongi yeng sam rengkat bagi dok nut ki bathali ka bagi don kam mat pendap ke ketien ka bakhu joma isnai ko try sub dam ka por tu ai ba ka ketien ka bakhu joma ka au blei ka ba men kuran ha padeng jongi kan rio jaka ka dok nut ba ka men siem jogi jim jongi kenang bangi laban im de ke ketien ke joma leng bagi sngi ki por baro simti iwe ko tras bi lem ko por but simti ro jong sekri ubaret ye ka ba mele bit ban penyeng lem ko por ka menta but kuran atrai jong sekri bagi ege bro ki ban mi na la sentur jong kin long ge ba persat man sim de ka por ka jong man sim bu khu joma sim oblei ko por ngi it ma but ngau ka jing dwai ha ka garteng ka jong jisu ki pan amen. Haka banikong ngamla kam do penpau ke jing smongu yu blai ubadai lang ba ke jing snai ba ke jing i ke jong u na ka mata jonga ba jong ilang baro bat ya ka bodang isnai ban ri pen im ya ka mensim jongi tat hadu ke por ba ding klemat ka mata bagi nang la ban kiu se ke yeng ka ba khu ka ba kentang na ka mata ban sekri ban yero bat ban penan boram ya ka kateng ka bakhu ka jong u bat hari ka por ka mentang ai ka jung kublei ka bakarpang nadu Reverend Ellen Skor i pastor i bailam ya ka jung kublei ka por ban khidmat ka mentang kublei sibut ai pi pastor na bagi kentin pediang sompha jong pi kum ka balang na pra jonga ka por ka mentang bat ai ka jung kublei ru karpang ya kitam san ki ba i ki badan ni ka por ka mata ki balong ka ti ka mon ba ka ti ka diang ha ka jing trai ka kam ko jong blei hala ka jong ka palang bat ki ba long ru kita ki nong Christian bat ki nong elam ye ki khun jong ka palang na ka pos ka por ki khot jong ka komiti balang kat ki bala bandon reng kat lembat pi baro ki parang ki ba i nadu ki long pa ki long kemi ki khun samla bat ki hap ki barit baro ngai ka jung kublai Good Friday
Ya pi barok haka kerteng ke jong jiskwes. Ubalawan sen ke pertai. Bat ban syayam halo je geding pena. Ban pen im yengi ki nong pop ki belajot ba ki belarem. Ngapen pau ya ke jeng ai kublai kerpang ke balang lang bai pastor umwi. Ibla khot yanga. Ban ka ba ka balang hi kala menjur ke kerteng jonga. Ban ya don rengkat lembat pi ke program ka ba kerpang. Ya ka bangin yo ban rakhi. Ya kini ke sengi, ke Good Friday, ke bagi jual ban rakyat man ke senam, ban kan mau ya ke jeng saksi tom ke jeng ucis kuas. Ku boleh sebut ya ke balang, bat ngeduai bau beri unang kerku, ya lah ke jeng balang, leng bagi sengi bagi por barok ke badangwan. Tiada ke por ke mata ki perngit bei, ngina pai no asik kebentan ke ketin ke jeng boleh, ke bang don ban keren hagan ke por ke mata. Bat ngam julak ban kelat. Ya ki kentin jong wei de ki nongilap ki bakrau jong ke pertai. Ubala klat no. U Dr. Billy Graham. Ukuran ya ke wei ke jingsya ba kata kalong da ke buong. Bahatu ke ding pna ke jong ujis kres. Hatu ke ding pna ke jong ujis kres. Kala pen em ne em yangi. Komba ukres ulayap. Kita kilong ki kentien, ya kaba uni uriu krau, unong elap, uba krau ulakaran. Bat kalak ban longru yang ngapa pi kum ki param ki iye, ki baraki ya ka Good Friday naga senam saka senam. Banekan mau ya ka jing saksi tom ka jong Jesus. Hatu ka ni ka deng pna ka ba Jesus. Ula kiu halo jaga deng pna, hau lom kalbari, kala pen im na em, ya ka jing im ka jong apa jong pi. Hagi di kesini. Ngine pai, ngine yet, ya lah kajong kajong im jongi. Bal habangi keren sepang kadi kesini. Ka Bible hiki parang ngai kai thu yangi, bahkan di kesini ka pementa jong kajing rakhi, ya kadi ka good kapri. Kaya thu yangi sepang uai beriu, ubala dei ban mat, ya kata kajing long barway, ya kata ka loneliness. Uberiu ubala depan mat ya ka jing sak kranben. Uberiu ubala depan mat ya kata ka jing sak bentiu. Haki kelung ki kena. Haki patba ki babun. Uberiu ubala sak penstom. Uberiu ubala sak sempat. Haki sabuk nar. Baru beriu ubala sak ban penpong ya ka pan snget sak halo juga klik ka jeng. Bat ban mat yau ki prek haki kiti jeng bagi kecap jeng. Yau sum haki kerung jeng. Bat kadu ula syak. Ya ke jingyap halo jeng ting pena. Ula de ban mat, ula de ban syak ya ki ki baro om dai namar ka pap ka bulale. Om dai namar ka rengkang ka ba ula le. Henry pin lah ban mundur. Ban perkat hagi ka por ke mata. Haga jing perkat ka bagan jam siam jopi. Ya ka bola de ban sya ye kini ki ke baro. Namar ki pop ki jonga, bar ki pop jongi ki bangile. Ula pano ya ka pop ka jonga jong pi. Ban ong ai no ya ka pop jong pi. Ula sim ya la di ban kit ya ka pop ka pa mangap la pi ngila le. Bat ban kiu halo joga deng pena. Bat ban syayap. Namar jongi ban penim yengi. Ki parngai bi ho ka jingyap halo joga deng pena. Om dai tang baka long ka jingyap ka ba serkai tam. Henry ka longru ka jingyap ka ba le ran hadu kata-kata. Ka jing le yap ka jingyap halo joga deng pena ka long ka jingyap ka ba jak buram. Namar haki jiu ke jingyap halo jagding pena kalong ke jingyap ka bap trot bor tam haki jiu ki pet kumta bat ki grik pat ki pet ya ke jingyap halo jagding pena kalong ke jing ibit namar baki i ki daga khmat ka ba kenje do om ki khmat ke ba ka jam sim haki jinget jung ki jiu ban pen storm ki nang kam sniu kibla ken bagi long kinang jintut ke imlang salang kila jurai penyap deka badan thamau iki
Bat kat haki roman pat ya ke bakum ki di kibriu larai de ka basak na phala halo jang ke ding phna. Badas dien ya kita ke belas arai. Ha pedeng jang ka tebian baga khando. Kanu ka jing stam. Balas dien hang ta lo jang ke phna ubriu lo de ban sya ya ke ai. Udah de ban sya ya ka jing thangan, udah ban sya ya ka jing siet, udah de ban sya ya ka jing pang ya ka jing sliang ya ka mat. Bat kom ta ter bat suki uni beriu khlat no ha kata ka jinyap barang ni ka por ki pargi bi bat ki bangi jupen do puram ya kan ni berakhir ka Good Friday ka bau Jesus Christ la yap hatu ka ai ka jing i jongi ya kan ni ka teng phana Kay kaba mangap la pingi I ka ding phana ha ka ding Good Friday ha to ka ding phana jong Jesus Christ ha ka jing im jong I kom ki banget ha to ka dong ka jing im ka ding phana ka ba ja buram ni ka ding phana ka jong Jesus Christ ka long ka ding phana ka ba I po hadu kata-kata ini apa yang dikepor kementar ko ki pergi saya ke bentah nak ketin ke jok belai ka bangakwa penyeselok akan kejan me bat ngin pai se ka wei ka bentah nak ketin ke jong belai ko ki pergi ka ba kren sopang ka ni ka deng phana ka jong Jesus Christ bat ka banya lamru ya ka jing mut ya ka jing perkhat ka jong apa jong pi kom ki reungat ki kon ke jong belai bahatu ka ni ka deng phana ka jong Jesus Christ kalong ni em ka buram ya ka jing im ka jong ngap jong pi ha ka ni ka jing ya lenti ka jong ka jing im jong I ha ka ni ka sla jong ka perthai hatu ngila le thau buram ne em ya ka deng phana ka jong Jesus Christ bat ka bentan ka tien ka jong belai ka bangala bu banya selok ni ka por ka long ya ka bangala ban syam naga city ka jong obstacle Paul sikin nong Galatia kala nong ka ban riu ka khot ka ba khat sao bar ki kentin ki ba ong kum ni henry nga dalalai ngan om le thau buram henry tang hakata ka ding phna ka jong Jesus Christ obau tra jonga dau bala sa na phna ka perthai hanga bat yang ha ka perthai ya ka bau pusto apostol Paul Ukraine utho ya ka city sakinong Galatia ban kren so phang jeladi bat ban yo ban kring ya ka jingmut jok perkhat jong ki Kristan ki ba don ha Galatia daga bau Paul hadin jong ka jing syam bat Jesus Christ ubla syayap halo jong deng phana uang ya ki kentin Henry nga dalalai ngan omlet thau buram ya ka jing im ka jonga ngan omlet thau buram su ya ka jing im ka jonga ha ka ni ka sla jong ka perthai tanga ki ai ki bakin jo perthai ki ban sadu no Henry ngan thau buram tang ha ka ding phna ka jong Jesus Christ ubau trai jonga parage bi ek ka khubor ka challenge nga ba pi kireungat hato ka ni ka deng phna ka jong Jesus Christ kalong mo ka ta ka jing le thau buram jong ka jing im jong I kom ki reungat ha ka ni ka sla jong perthai ha ka jing im jong I ka ba mal ga sni hangnu ha ka ba ngi dong haka kentin haki wei pat ki kentin haki wei ki version ka ongum ni may I never boast of anything except the cross of our Lord Jesus Christ lesing ilaban bu haki kentin ya ka bau pol ong bangate ka ni ka jing im ka jonga ka bau blai ai nga nganom skau sarong su ya ka ni ka jing im do ka jonga haki ai ke baganya do Henry ka jing im jonga kalong bangan ngau sarong ya ka ni ka jing im jonga tang ha ka deng phna ka jong Jesus Christ namar badai ka deng phna ka jong Jesus Christ ka ba khali ka ba ra ka ba pen im ya ka men sim ka ba jot jonga upol umla kham des ngungu
Bakum no bagani ka deng pernah ka jong Jesus Christ ka khali u kan mau jala di bangalong unang pen stamben yiki ka stan ngalong uta u persya ya u Jesus Christ Henry ka lenti sa Damascus haga jong syambar uni Jesus Christ haga jong kalah ka bumut ulalong uta unang bu u Jesus Christ bad ka jong iem barok ka bu ai jala di kalong nak benda ka buram jong belai ka perthai sadin ka jonga ka bangala baro iskata kala du no Henry ha khamat jonga ka yang gani ka deng phna ka bangam la su da lele ruem bagan berat ha ka jingim jonga kani ka long ka buram ye ka jingim jonga ko mangjurwai tu ka jingruai ka bagyong They cross before me. Kading pernah sekamat. Nganom paidien. Upo nama kata. Habuan ra ye kari ka jengmut ka jeng perkat. Haki nang Galatia. Nganom le thau buram yaladi haki ek kiba kinjap perthai. Kamut yaki ek ka jeng thau buram hani kamut bangan nom ngau sarong kamut kani kanam kaburam jungi simet kani kejeng thau buram kamut bangi thau buram daladi kenang pengin yo ya kejeng ro naki waipat Henry kejeng temu kejeng pol hang di kapan i sak lani kedau bo pen i ladi bu yo pher naki ning kaiju namar kejeng kut jengput u kalong om bom yo su kejeng ro yaki bakan jado ngam kuasu itu ke jingiro ka bangal yo man ba ngam pada syamba Jesus Christ baro ki briu ki tip janga man suanga long uai ki tip bangalong uba start naki ba start baro omdon ki bala ban sampang omdon ki bala ban rengkat ban nga uba song haki kejat jong unang kai uba kra u gamalial omdon uba la ban kot kat manga ngalong ubut perking ya kan niam jiu nga ubal short share hakaba prasngi nga ubal pen stomben ki kestan nga ubal yo e kanam ubal yo e ka buram kabaki wei kim la akot ya ka jing start ka jonga kabaki wei kim la akot ya ka buram ka bang yo naki wei pat laki long naki khon parasam la omdon kat manga Henry upol hadir lo siam yu Jesus Christ. Wan ra ye ka jumut ju perkat aki nong Galatia. Ye ka por jo ka ting pala. Menta nganam le thau buram su. Ye ka jing im do ka jonga. Henry tang ha ka ting pala ka jong Jesus Christ. Hadir lo yo ma ye ka por jo ka ting pala. Hadir lo siam ye ka jing pen im leng ba ka ting pala. Bad lo yo ma ya kata ka jeng e ba ka jong Jesus Christ ka batrai ha ka jeng em ka jong u ong ye ki kentien ha ka city ki Filipi kal nang balai ka ban jo bar pra ong Henry ye kita ki ki bala long ki jing men toy yanga ya ki ni ngala nyo ka jing do na kam ta ku Christ ho chi sakan bat ban nyo ye kita ki bro bagi long ke jingdu nak mata ke jingpa ko tam jo ke jingtip yau Jesus Christ ubu tra jonga nak mata jongu ngaladu no iki baro bat nga nyo syndrome yaki kenang bangan yo yau Jesus Christ hadu kata ukwa bagani ke ju ke jingmu ju perkat kan rung ha ke jing perkat jengki Kristan ki badon ha Galatia ko kinong Galatia ukwa baruan ra haki baka bakhli tam haka jing em joki kom ki Kristan kadai kading pernah ka jong Jesus Christ ka baki di ban le thaburam haka jing em joki ka mana ka sngi upol wong banganam le thaburam ladi banganam ngau sarong yeladi banganam yo sania haki ki bakan jado Henry tang haka ding pernah haka jong Jesus Christ
ai baka perthai kan long kat baka long haga jim joki ka perthai kan long ka baka long ong ai baki wei tikin snow sarong ai baki wei kin thau buram baki long ki babut per king ya ka an ka jong Moses wang kam lai lai wang wat laki wei ki snow sarong bagi long git khot ki ba chit ham jo ka niam jiu wang kam lai lai wang wat laki wei ki snow sarong ki thau buram bagi don haki ya ka sap ka ba karpang ka bagi don wang kam lai lai wat laki wei ki snow sarong bagi long ki ba nang ki ba start haka jing start jong ki wang kam lele wang wat laki wei ki thau buram bat ki snow sarong baki don ka jinget ka perking haka jinget jong ka jingyam ju wang kam lele wang wat laki wei ki le thau buram ya ka jim jong ki haka spa ka baki don wat laki wei ki snow sarong ki thau buram haka jing pa briu ka baki don wang kam lelai Henry ke kamu pol upen kan mau jadi nong Galatia kalong dah kabong bakabak lihat tam jadi nik kewero bagi kestan kita bersong serong bat bantau buram yeladi kalong tang haga deng pernah kajang ucis lat nang ta berok kilong tangkum ki pui pui kilang tangkum ki pom pom ki bakal ka be shano ki let bat shano ki ja ka buram ka ba khli tam ka bo kristan udai ban smo sorong ha ka jingim ka jong ka dai ka deng fana ka jong Jesus Christ upol wangi nong Galatia badai tang ka deng fana ka jong utra Jesus Christ Umisia, ubah syasar pernah, bagadai, ya ke kabangan kemen, kadai ke kabangan snow sorong, namar bangayo nama bangi bau ta unang penim, ubah yangi, ubah nak kaban penim yangi, udai ban syayap halo jaga deng pernah. Oh, wala ka perthai ka pet su kum wei, naki bapok tam. Walaki wei ki pet shau kom uta ubam don ya ka jing mentoi bat sa ka deng phna baka long kum ka dak jong umau jentut kat kum ki jiu lani ka jing ibi kat kum ki grik wang a baka perthai kan pet ka deng phna baka long ka dak jong ka jing laran ko ki parbi ai ko ki parbi habangi ema ka kum ka ni ka sngi ka menta baka perthai ka laban pet ta kumno ya ka ni ka deng phna ka bangi ba ha ka jing im jing ka malaga sngi ka laban ya ka deng phna ka ba jisu usya baka long ka deng phna ka ba ja buram ka long ka jing ibi Henry Paul wang mangi te nginam sngau sarang ha ka deng phna ju Jesus wang a baka perthai kan ya ka ding phna baka long ka dak jong ka jing sajop ya ka ding phna baka long ka dak jong ka jing yap ka jing sa nyu ben jong ka ding phna Chris Henry Paul pen kan mau yiki tagi banget ya ka bo jong ka ding phna Chris kom ta langi puli ka city ka bering kongkorin kala nong ka bakhat pra ka bu ong nama kata kaktin ka basya phang ka deng phana kalong sisa ha kita ki bajot no ka jing ibi Henry hangi ki balalat im kalong ka bor ka jong oblai wang ai ba ka perthai kan pet ya ka deng phana kalong sisa ha kita ki bajot no ki bam pediang ya ka bakalong tangkum ka jing bi Henry hangap ma phi kom ki parngip kibla syam ya ka bor juga ding phna bakal long ka bor ka jong blai ya ka jing im ka jong kom tau pol u yo bor yo ma ya ka bor juga ding phna upen kan mau ki kristan ki bra Galatia baka ding phna u Jesus Christ kalong ka kabaki dai ban snow sorong bat ban thaburam miladi namar baka dai ka ding phna ka jong Jesus Christ
bangi i ya ka jing i ka jong u dai ha ka ding phana bangi i ka jing i jong u ka jing i jong u inam da jong i bakum no bu pya ya ka kti halo jag ding phana ban pen i sen ka parthai ko try kat no mi i janga upya ka kti ban angkat ni ko malarwai na katuka kot jurwai leki kon samla ju kapalang jung i kat keduriau jing isnai balaslai bau yap us im jo ka jing yap yangi pan penime daya ka deng phana bangin i ka ta ko kiper bi bau pol ukwa banwan ra ha ka jung mo ju perkhat ju kidung galatia ukwa banwan ra ka jung mo ju perkhat jo ka jing jungi bangin i bagani ka sngi ka bangin ra khi ka god phai bangin i ha ka deng phana ka jong Jesus Christ bau i janga ui jangi ki nong pop ui jangi ki breu ki baduk ki breu ki barangli ki breu ki basanyo ban ki breu ki basakan tatno ha ki im lang salang ki breu ki bamlong ai ru em Henry utrau anga hi je pi kat kan di keju i kadon upon nama kata wang bagading phana ka jong Jesus Christ bau yo i bangi i ya ka jung long sngur ya ka jung long kho jung hu bau breu uban loi loi ubreu uba klempop ubreu ubam tip ya ka pop Henry ula le pat ula ra ya ka ula ba pat ya ka rengkang bat nakam ta ban ket ya ka pop ka jung hap jung pi ha tung him dei ban sngo sarong ko ki par nga pi kat u khon jung oblai upahan dok kapop jong apa jong pi kabangi le aga jim jong yim lasngi ngai i te khon ye ki pop ki ba don hapo jong pi ngai i te khon ye ki pop ki ba don hapo jong pi ai no ki pop jong pi hanga ai banga ngan sia ye kita ula de ban le ye kata upol wang ga ding phana jung Kris bu i ka buram ka bu hang ta halo ja geding phana bada ka jing yap jung u la penne la pen sa ye ka buram jo ki nong pop o ulom kalbari uyen nakam ta ka buram jong i ki nong pop ko ki par kan mau yu lom kalbari wa nam klat ha ka jim jong i lom kalbari lanu nganam klat yu balai nyem kelat nyem dai ban kelat ulom kalbari nama lara ya ka buram jong unang pop hangta kapop kapa referensian karbuki ulale haka jing em ka jong haka jing lang samla haki por bele no henry jisu ula kentiu yo ne u breu u pop u ba do buram haka deng phana ban ra ba ka buram jong hatu ngim dai ban sngo sarang hatu kam dai yang abde phi ko ki pariwet ban thau puram hatu ka perthai kan ra mo ya phi hatu ka perthai kan ya ra mo ya phi hakani ka perthai ka ki breu kele ban ra tang ya ka puram la jong hatu ngim sngo kemen bu lu khon jong blai ura ya ka puram jong ngap jong phi ban pen yang ha ka deng phana bau blai unya i ya ka kartang ke jong ap jong pi kum ki breu ki bam don pop syo nama khon jong blai ra ya ka puram ha ka teng phana ka jong Jesus Christ upol ong ba u i ya ka ta ka reconciliation ka jingi penyesuk ha pedang undang pop la penyesuk pat ha pedang jong breu ba do blai u berengkang ke hukum ke jong blai ngila du no ka buram ublai ula isi yangi ublai kwa su ban penyesuk ban ngi ulangia ngalangia itu ke jingknya ke jong pi wan ya lamsu wan lamsu yang itu ke jingknya jo ke lang prot kilang somo kitu ki masi ngalangia ya ke to snam kiamla ban penyesuk yang ka gaps kala jengai pada yang jong breu Henry Jisu leng maka jingyap upun dia kata kejengking upun pat dia kata kejengking
Banuan lam yang ada pi. Banga mentau belai jangai no belai. I am closer to God. Ngalajan pat baru belai menta lengbau ka jeng pernah ka jong Jesus Christ. Hatung inam sengo sarong ko perbi. Kumno ti kum manga. Pila ban mudur ya kata ko ki perbi. Kumno kum manga. Kumno kum umanga. Ubri uba kum manga. Nganlong uba jan baru belai. Kadai nama bu Jisu uwan ra yangi hajan ke puram ke jong belai. Bagading pernah ke jong Jesus. Bopol upen kan mau yang abde pi ko kipri. Bangin tau puram nama kading pernah kadai kata ke ke bangi i ya kata ke jingmap ke jong belai nang ta kipri ke belai jot bat ke beladam. Hagading pernah bangi i ke jingmap kajong belai yang iki belajot ki beladam lada kamdai kadeng pernah lesi ublai ulak ban shop no yang i un isi yang i Henry kadeng pernah kajong Jesus kabau belai ukhot yang abli pi lada kamingi kat bagi mingi ka jengai ne ka sep ngi kum tau lo penjengai no ya ka pop jengap japi ya ki pop jongi ulama pop ki jonga un maap unam kan mau su yaki hatungin sosa rongkok perbi ngila pop haka jung im jungi kabamanakski daki bon sin Henry uji sukres ulawan ra yangi bangin yo kita kejum maap haka ding pernah haka jung uji sukres bang yo i ke jing syang wala ka perthai ke ut ha ke jing long do ha ke jing long man sim Henry lapen im ingi sau blai ha ke ding pernah ke jong Jesus Christ bo pol u kwa bang ra yangi ya kata ka jing ke syang ya kata ka jing skolem jong u nang ta jongi ka bawala ba ke ding pernah bar ka pen ne ingi hadu ka sngi bisa bar ka ding pernah ke jong Jesus Christ Pol wanra ban pen iyangi ya kada kasnam ka bolo pen mi hangta kasnam ka batut jong ukho nang brat jong blai kasnam ka balului kasnam ka bakhut ka pen mi halulum kalbari Henry ka balong ka por ka balaban sat khut kumau nang rai syam simong wat unang kam sni ubras din ula syam ya kadi ka wa dai kasnam ka jong Jesus Kabola penmi halo jaga deng pernah bagani ka snam jong Jesus Christ ka salut jaga pop ka jongap jong pi yaki nget ka jongap jong pi haka jong im jong ngidon sibun ka pop Henry Jisu ulah sat jaga ta nama upen kan mau de ka bong haka kitab Isya badaka jing senyam snam jong lapen kiai penkia ya ka pop penkia ya ka jengpang jongi ka bangi kendu aga jim jengi ka bamalasi baka deng pernah aga jong Jesus Christ bang i ka jeng syam bat ka basisya ka ba penyo anang ta jongi bangin yo rung sa ka hima jengki peneng katong im dai bersko sorong ko perbi baka deng pernah ka dai ka lenti ka ba habu belai yo i yangi ya ka deng pernah kabang ikit hagaji im jongi bagani kedeng pernah kaba ulau Jisu ulau penjang kaba penla yangi habaka syap jong kedeng pernah kadon hagaji im jongi kadai kan hi kan lenti kaba nyalam yangi kaba penpoy yangi sekahi mah ka jong belai habang ikit jaga kedeng pernah badai tanga kedeng pernah jong Jesus Christ bayangi la kam kenti bangin long ki khon jong belai ki pargabi kum tau pol uang baka puram paro kabaki kestan kidai ban snau sarang hagani ka perthai kalong tang haga deng phana ka jau Jesus Christ upol haswa pun kala ka bumut haswa pun syambol Jesus Christ kum no ulang ka jing im jungu kum no usnau sarang yela di ukwa yela di ban long popular
Bagi wekin iya nga bangalong uta, bangalong uta, bangalong uta, bangalong ubastad, bangalong uta urusyong pang, bangalong uta unong but, yung ugamalial, bat kom tatarter. Usngaw sarang, utaw buram, yala ka jong kajiyang bagajado, haki kiban sakut no. Henry hadian bro siam, ya ka bor joga ding pernah. Kabu jisu ulapan im, wangan nam lek taw buram su. Ya ke jing im jonga hari tanga ke ting pana ukwa banuan ra ya ke ju haki kristan ke bana haga galatia bakiru haga jing im jong ki kom ki kristan bakim dai ban sau sarang haki ke bakin ja pertai ki ban sakut no ki ban sa tlor no ki ban mlaban ai ya kata ka jing im anda ngala let no anda ka pertai henry wang baki kristan haga galatia ka ka bagi dia bersorang bagi dia tahu buram haga jing im juki gadai tang haga ding pana ka jang Jesus nama baga ding pana ka long ka buram ka ba lor ju ka buram ka ba unong pen im jangi ula sayap na ka jangi ka ding pana ka di ka buram ka ba lor ka buram bero ka ba pen long yu ban sayap hangta ka long ka buram ka ba lor ka buram bero ka ba pen im ya ka perthai Manu balak klam dairo, kum yakani ong unong rasim sim kan mau junam kat babeneng kadang sa. Ki para webi nama kata, habangi raki yakani kekut fadi. Naga senam jaga senam. Ban habangi yakani ke buram jaga deng pena hangi kum ki banget. Habangi ke bo jaga deng pena. Kajeng kali kabami haga ka por kumata kalong ngabra pi haga jim ka bamana sngi ngi tawram ya kani ka jim ka bakan jado ka jongi mangabra pi ngi skau sarong ya la ka jong ka jim ka jongi haga ni ka sla jen ka perthai hato kani ka deng phna ka jong jisu blasya ka long mo ka ta ka jing la tawram jong ka jing im jongi hangnu habangi don ki school haki college habangi don haki im lang ka salang habangi don haki office lading don haki no ki jing im haki lek kawan jong ka jing im jongi hato kani ka deng phna ka yeng mo kamat jong ka jing im jong a kum kristan ubala jo lad im ni yo kalong penban da khongpong kum ketu kejurwai the wall before me the cross behind me hatu kalong kum ta namar habangi im magari kesngi mata ngisam bon ki kristan bread deng pena ngila banong tang nang mata kani ka buram jadi ka do ngi bread no e ka deng pena ngim sodon kam nama bagi kwa abakani ka do kan ya rasong ngi kwa bakani ka jing em bakani do kan yang ka perthai kan ya kani ka do ka jonga kanomi ka di ka ding phana ka jong Jesus dei namar kani ka daw ko ki paribit bakalong kumni bakani ka ri jongi kastit ko jongi ka jala ka bakindong soksnong ki bagi babun ki long ki kristan henle ki wei pat ki bang pat long kristan kim ya ya ka buram jong ka ding phana ka jong Jesus ngaju ong halaka jong balang ngong dada ki kristan borok kira skau kira thau buram ha deng phana ka jong Jesus kira skau sarong ha deng phana kila im kat kum bau Jesus ulayap le ayu ban sang ketika mission field an man toy ayu ban le sang kita ke jakaya lap sap chawai pat wat ha ka ri khasi bi jongi namar habau kristan ula thau buram haga deng phna ka jong Jesus kata ka jing im kala sakhi se ka perthai bangila long kita kin dong bot ka jong Jesus kidai kita kristan ki bau Jesus ula pen im yangi handai namar baga deng phna gadang ri sadien joga jim jongi laka long hak office ayu pitrai ayu pile kaya ka jing sak keno ka bagi sak keno hagri ka perthai mentang trei da ka jing mangkhu sudah tang nam ta ka jing pit jing piang jing ka doh
le ya kabam dairu mso ai so namal bagari ka deng phana ka jong Jesus kampat long te ka jing thau buram ya ka jing em jongi habagi don lagi ai bara kom ki kestan ha tungis ngo sorong mo ya ka jing em kestan jing ka deng phana ka jong Jesus ni ngi thau buram le di ha ke ka jing em ka ba kenja do jongi oh kita masa sir bersam ki bebon ki pher yo bangi le thau buram hangta ngi don hangta sei ka bagi don ki ki jong ka perthai hangta ngi don hang no te ngi la ban pedyang ya ka di ka deng phana ka jong Jesus ba ka perthai kan I yo te khon jong oblai usha ya ka jing yap na kam taban pen em ya ka perthai hang no ka perthai kan I lam da dei mangi kim la yo la im kumno ka perthai kan I Jesus Christ kala ban I kala ban tiep yu Jesus la da mangi ki bala yo la im ngi dang ya pen ban sa ka lenti jong ka dujok pada biye ngi sep ting yo ba ka buram jo ka ting phana kam sam long ka jing la thau buram hangi ki kestan hagari ka sngi ka banta ngi sep ting yo bangi perthu buat ban ban ya ka perthai da ka ba thau buram ama ka ding phana henre ke pan ban ka ba ka perthai ka le thau buram hagari ka ski manta ngiem hagari ka perthai ko ki parbi kabangi biang bet yo ba ka jing le thau buram jong ka jing em jong I ko ki parbi yo ba ka long pan ban om ha ka ding phna ka jong Jesus henre yo ka long pan ban ha ka ni ka spa ka ba mangha ba phi ngi lom ngi ken sau ha ka ni ka ski ka ba manta ho ngi don kam bang lom ngi henre teng wat da ke ka bam dei ka jong yiru ngi ken sau ngi kwa ba ka perthai ka I bangi long uta bangalong kata bat kum ta ter bangi sko sorong hagari ka jingdon jagari ka spa ya bangi thau buram ya ka jing em jongi haki ki ba kum kani hagani ka sngi ka mata ka ba ki bre ki be ban yo ya kata ka ba kani ka spa ko ki parbi kanom la ban sop span ya ka jing em jongi kanom la ban pen em ya ka mensim jongi kanom la bun buria jangi on nagala khla no pertai kanom la bun pen ya kene kamen sim jongi hakamat jong belai wadus im Alexander ubakrau hasua bun khlat no wong iki sakri jongu habangan sakal yap no le yang aki lightly ki wishes ka wei galong on dang la yap wat nom tep ya kene ka kedi jonga sabar wanam tep apa senduk kan penmi sabar ya ke dikati jonga kisakri kilong ko kan rat bali pipha ban le kumta wang khnang ba ka perthai kan yo tip lengkhut ngawan ka perthai thali ngawan ka perthai thali ngalet ka perthai nganam la ban kit wa tang khan diat lu ya ka spa ka bangalum parang bi hang ba kumta hatungin thau buram hakani ke hatungin sngau dai bangin sngau sarong ngin thau buram ya kata ka jing em jongi hakani kabang yem la ban kit wat tang si tengkaru ngai hang nga ba pi kom ki parang be ngin am le thau buram lenis sngau sarong hakabor kabang gidon teng-tengi ema gini kesngi ko ki parbi la kalong kinong trei haganu kanu ka phang habadon ka bor ti gile be ka bor bai la kalong ha ka em lang salang kham tam le menta ka sedang menrung wat ha ka jeli jong ka ka ba kenja kestan ru ngim su phala ha ba gile don ha ka posyon ha ba gile don ha ka bor ya sedang ban le ban pen pau ya ka bor harikan mau begini kabor kan saduno upol ubadon hau ya kabor Henry upendam ya gini kabor
kaba udon haga ding phna jung Jesus Christ namar usko thu bagni ka bor kaba kenja do kan sa do no kan ka bor kaba kenja brio ka sa kalon no bat kanom laru ban ai kata ka jim yangi wang ai baka perthai kan ipini bor giem ne ka perthai ko parbi baka perthai ka im kum ta giem ka perthai ka ba yahat kum ketang haka perthai ka jitunju bor iwe pat wat ngi wat apleng jikistan ru ngi pini bor iwe pat ngi pen paw la ka jong ka jing klan ban le ban pen kolon iwe pat Henry to ai pa mangaba phi kiblamat ya ka bor juga deng phna kiblamat ya ka deng phna ka jong disgrace bangin keletno ya ka bor ka ba kenjado ka bagi don Henry ngin bat ya ka bor ka jong disgrace ong unong raisa mesim to yang ya sha su jisu to bat ka bor jong wat nur ban yang morwai ka bor jong briu kandu ka bor jong abat phi ko perbi kano e kala ban shan Hakawi ka ngi klan kum ni kan sa bam kurun kan sa tlono bat kan poi ka poru bagani ka bor jongi ka mangidon kan sa penkut no tang halum jiktap hang nu ngilang Henry Kustan ubalet thau buram haka ding phna ka jung Jesus walen ka do kanang telot no Henry ka mensim kana im nama ba ka ding phna ka jung Jesus ka ra ye ka jing em jo ngenam thau buram hage jingba briu ka bangi don kaperthai ka bangi im khamta magani ka ski ka mata ka bagi briu ki bun ngele thau buram ngiskau sarong hage jingba briu ka bangi don nge beru sakata lagi long ki rangba ki temen ki samla hage ka ski ka mata ban pen i ka perthai bakat no ngilong ki ba bhabriu ba komta ter Teng-teng yim so hun so wat ya katakan natural beauty ka bau play o ai pedang jongi ngi be sik ei baka perthai kan i yangi bangilong kita Henry ko ki parbi i kan ma bakane ke jing pabrio ka bangidon kanomla ban pen im yangi nginam thau buram haka namar kan ka do kabangi don angka ketien ka jong belai ka bu belai lo kran naka domet kawan saka domet kan salit phaino bat ansa eno ya kan ka jingma brio jongi tang hapo ulum jingtap kan sapodo Henry ai bangin sngo sarong ai bangin thau buram ya ka jong jing em jongi hakani ka ding phna ka jong Jesus Christ Bagadai kan ni ka ding phna kan ka ba pen bhabriu yanga badai ka ding phna ka jong Jesus Christ banga long mensua ubala isi tam namar bagani ka pop kala penja klia ya ka jing em ka jonga Henry Jesus Christ da ka jing i jong ula pen khut pada kata ka jaklia jonga ula pen bhabriu pat yanga ngalong komni ka bangalong menta namar bau Jisu ula a yanga bangalong baba briu tam haka perthai hatungin sngo sarong ko ki parbi ya kata ngenam le thau buram sngo sarong haki mar ki mata jogari ka perthai ko bagidon Haki ki jingdang kodor ki jingdang ki bakodor ki bagi don. Namar kini ki ru kenom don jumut kenom a jumut toy ri ka jim jumi. Yenam le so sorong bala ka jing start ka bagi don ban le thau buram laningin so sorong ha ka jing start ka bagi don. Wat ong baka perthai kala pet sanga komuta. Wat ong baka perthai kala pet sanga komuta uba start kata ka start tam Oh ngi don kam ya gajing nang gajing star. Nya be ru sata. Upor u be sakata gajing star. Ulang u star. Lengkok mus ngau sarong ha gajing star ka baudon. Uku an pen i ya kata ha ka perthai baulang u kumta. Henry bro siam ya ka deng phra ka Jesus Christ. U nyau sendrom no ya kita ki ge baro. Parnge bi nama kata
nginam snow sarong ya ladi hoi ola ublei ai ngi ya ka jingnang ka jing start bangin long kita ki long he ki long han ki officer bangin long kita ki babu ki sahib bagi kita ki ka pertai bangin long kumno kat kum ka sap ka bau ublei ai ngi snow ngu ya kata wat nam snow sarong wat nam snow he ha kata Henry keman bau belai upenyo anga ya kaba kum kata Henry ka jing im jeng apa kum ke kestan ka bangade ban sosorong kum kestan apa bangade ban sosorong kalong tang ya ka deng phana ka jong Jesus Christ le ayu ka de ka jing start ka banomla ban ra ya ka jing start jongi bangin yang khamat jong belai da ka jing start ban ya sa khamat jong belai ban im ka men sim jongi namaru belai wang Lada pisngo sarong ha kajing start. Wangan penduk no ya kajing start jadi bestart. Bade kajing sampang jadi bersampang ngan kentat. Hang no ubas start. Hang no unong to. Hang no ubas kun ya saatnya jangan ke pertai. Hatu ublay samlat penbit ya kajing start juga pertai. Namar bah kajing start jong ublay kata ke pertai dalam kajing start kam samla itu yo ublay ibet ya kajing ibit kajing yalap ban peniem ya ki banget ba ki don ki parwi ya ki kestan hagisni ki kestan habang ila nang ila stan mendai bang penram teng ila sngol aran wat ya ledi bangene kit beneba ya ka kamu jong lai ngila sngol aran ban mi sakhamat bangine ruah ki koyar Ngilas ngol ran banyak kit banyak ba ka kam jong belai bar ngilas ngol ran ru wat banyak sim menta hakikam ka bai dai bat ka ka ba kenja belai namar kumnu kat mangate kumnu kat manga hu amai bangan syakri yo belai bangan kit ka kam jong belai ngadeu Balik lekor keding pernah jujur guys. Nama kita kau kipat iat wat nam snow serong kata. Hari bau belai ai pi kecing start. Ngongo ya kata. Ban susu ban pensanya dia kalau. Nganam tahu berampat hari kecing start. Henry kat pakai kecing im jonga. Kadang sa. Ngan pendam bela kecing im ha kecing sekri yo belai. Bagai keding pernah kecing jus guys. Kan long kecing tahu beram yang apa ini. Nginam na tahu buram ko ki perbi ban i bagi beriu ki tieng ban jo buram yangi nginam la tahu buram ka bakum tang henry ka buram ka beriu uyo na ka ding pha jong kres ka long ka mentoi sedek ki bam cukut nginam la tahu buram haki ki baken jado ban ngam sosong henry to ai nama kata kum ki perbi to ai baga jing im jongi nang ni semat nginam ngau sarong bat thau buram ledi haki ke ba kejado jungi henry to ai bagi ta ka bensim ko skaurit bagani ka jung rakhi jungi ya ke ka good friday jung snam ajar saw bangin pendam lu jeladi haka kejat juga deng phana ban duai banang try nga aingu ya me baga jing yap ko jong me kapin kan tiu ka ra ya nga undang pop banlong undang job Ukoi di umrau henry ubayo pat ya kajing lalut baru peniem ya banang ni smart ko ki parib i ngin pendam ya ladi ngin thau buram ya ladi tang ha ka deng phana ka jung chukes ha ka jing em jonga ka ba mar ka ski ko try ko mangirwai Baka jongakan dono langa ken kabakor. Kiai kabanga ken kabakor. Haka jing im jonga kibanga snow kabanga ken kor hadu kata kin dono. Nganam thaburam su akas pa kabagadon. Ngan thaburam su haka qualification kabagadon. Nganam thaburam su yaka jing im jonga haki kiai kibak kenjado. Kini baro kindu no. Kini baro nganyo syndrome no yaki baro. Henry ka jing im jonga nang ni saman kat bau blai dong ibet ban pensa hari ka sla jo pertai kalong bangan snau serong haga teng phna ka jong ujis kures ubara pen im yang baka pertai kan i u jisu
ya ke jing i ke jung lang ba jong a jong pi ai ba ka perthai kan thau buram melodi hakini ki eki ba kan jong perthai ai ba ka perthai kan nyu ben ya ka ding phna jong Chris kam lai ko ki par bi ngim dei ban sko lengo ngim dei ban sko phla ngi sit lap begitu ke por ki balet no ya ka bau Jisu laju la bu hakas senduk peleng de ka bong bau Jisu di nong khai peleng hakitin biar la penbat da ka ketiga jong Jisu bat kom ta ter ka perthai ka la ban le namar ka sun ya ka kanyo ben ka penja buram henrai hangi ki bala yalat him hatu kam long ka bor ka jong blai Ginam le thau buram miladi baka perthai Henry bet ngin pet saka ding phna ka Jisus ka balang ka bo jong blai ka pen im ka man sim ka ba jot janga bat ka ba la ru ban pen yo ya ka ji im bam jukut na ban jang ni ki don bon ki par bagi ki ki bam le thau buram su ya la ka jong ka ji im Henry tang ka ding phna jong Jisus wat hadu ka jing yap ru wei ne ki ude polikap ka bangi ti ba Habalon kem yu balarai beri penyap yu salia mlai ai bon sya wang pra pun ruteli ke senam ngerasa kri te syam lapen mong yang syam lapen susi yang wang kumno te ngan lenno yu nu Jisu lapen im yang pilak balik ngan ka bamon han ngan berat no ke ding phna ka jung Jisus kan ke ding phna kalau ka buram nam ta jonga Lesi kan poi kapor yang abde pi ko ki par bi kam ta ma bangi im ha kan ke sngi ba kan kapor ka manta ka bangi i ke jing sak nyot kat sa bangi pai kam ta mangi ko ki kestan kan nungut ki ban yen ha ka bakut kan nungut ki ban ya brat no kan ke ding phna ha ka bakum ke kapor tang kapor ka balan patai handu kustan ubas kem Ukestan ubah syam sisa jika bo jika ding pernah unam berat jika ding pernah warna pleng jika jing jika jing tenjo kiba meding kiba nap jika jing jugu unam berat jika ding pernah warna pleng jika jing pang jika jing stam jika jing duk jika jing kerdo unam berat dalile ruem nama baga ding pernah kalau ka buram jika jing ka jugu karena buan kalau di bendu nak kespak kam lele Ngale yu me ka spa sim no kin de ki jong pi hale ngan namla te me ban khlat u Jisu ubang ai kendu ubang la siam ubang la pen im yang ubang la kendu u ha ka ying mission han no solia ubor sing sim mulo di bendu no ya ka khat sim kam la lei u Jisu umlong mum ka jan ka bangi phong menta ngamla ban law yu sisen bangla phong adu ka bakut uraja kini sing sim uang ni ki kentin hapla ong bade ban lenno Jisu ban pen thung sim uang ngamla ban le ta uang namla ban ya pen je ka hima je beneng tang namar ka khat sau pra don hapleng jo ngab pi ko ki parabi ki banut ban yang kata wala daga di bendu no iki Kiba ngam dei ban yoru kam le dei han dei nganom didu yang de ding phna ka jung Jisus nganom pelek ran je de ding phna ka jung Jisus ka ba uni khon jo balai us im u ba sakri u jonga u khon jo balai ba im u ba khoj u ba khlem thobria u ba pen im yang kumlo ngan berat no ya ka de ding phna ki parbi hatu ka ding phna jung Jisus Kombau pilih ramuang, kalau pen ne yangi, kombau kres ulayap. Kalau long ne ke jeng tau puram yang apa lepi, hake jeng jongi kabaman kasni, kabang yad. Kadeng pernah jeng jus ke satu kalau long mu, kajeng lek tau puram juga jongi kumki kestan. Hatu nggak kloy bangin len, hatu nggak kloy mu bangin dokno, yaki jeng ke persai, tang nama ngani yo kres. Unang rai semesi muang. Katu ka jingruai ka baong ngai la ka jigim ayu pin ayanga ka badawai ka dor ko perbi uji suang ai ka jingim tanam ta jong pi ayu pin ayanga pile ayu nam ta jonga
Yet yala dia ko ki parbi ayu pilih nam tau Jesus Christ. Katno ngila sacrifice nam tau Jesus. Katno ngila syak nam tau Jesus Christ. Ayu pin a yanga. Ngasyak si tom bon snam katno pin syak yanga. Hal tu pilak ban syak ko parbi. Uji sula syak si tom hadi ko pana. Katno ngipat ngi syak imta jong. Wat teng wat apa teng kajeng pang jing stom ru kamangi kendu ngimlak ban syak. Teng ngirit no kajengat. Teng ngilan no yalo jong nong pen yam jong yiru. Namar jong pi ngasya ayu yang apin syak. Nama kita tu ngin nom tahu beram yala dia. Haki jong ka jing em ka bakenja pertai. Bangin nom sorong yala dia haka jing em ka bakenja do jengi. Henry ai kum kita ke banget. Bangin tahu beram yala dia tang haka ding pna jong Jesus Christ. Daga bangi pet saka ding pna jong. Bat bangin i ya ka ding pna ka jong Jesus Christ. Kum ka dak jong ka jing sngur. Ngin i ya ka ding pna jong Jesus Christ. Bakalong ka dak jong ka jing i, ka dak jong ka jing lengkhut, ka dak jong ka jing penyusuk, ka dak jong ka jing map ai. Ka dak jong ka jing sngolem. Nakam ta ki briu ki bapop. Bat ki barem ko manga. A bingin ongkum opsol pol ong. Namar kata ka tin ka basa phang ka ding pna. Kalong da sisa hakira kibla jotno ka jing ibi. Henry hangi kibla yal im kalong ka por ka jong oplay. Ai nama kata ka ding pna jong Jesus Christ. Bangi kum kipar ki ye. Ngin nyau sendrom no ye ki jong ka pertai. Kum bau nong rasim si wong telor smopa pertai. Jisu jonga. Khatnot ki jing dai Jisu jonga. Baro bangala it ki pau lang ka jing bi. Yau Jisu tengah jit. Ya ka ding pna ka jong Jisu te mentang jit. Jisu jonga. Nama tahu belai unkerku. Belai unyarap yang ada pi kumbak ki para bi. Bangin long kita ki kestan nang ni sakamat. Ki bam tahu buram su ya la ka jong ka jing ka baki jedo jongi. Rengkat bagani ka partai. Henry bangin tahu buram ngin ngaus long yele tang haka ding pna jong Jesus Christ. Ai bangin nom bread ya ka jingmut ka basya jong ka Good Friday. Lani bangin sim ya ka ski kum kata ka historical event. Lani ka jingja ka bla jasisin haka history jong ka partai. Henry ngin rakhi ka Good Friday. Daga bangi tip bokun jong ublai. Ulayap namar jonga. Bat halo jaga ding pna nabta bangines yo ban kam kenti. Ya kata ka jingim ka babam jukut. Ka bau Jisu ang ngan salet ban kre. Ya ka jaga nabta jongpi. Haga bangalong mga piru bila balong. Nama kata tangki kestan ki ba tau buram yali haga ding pna ka jong Jesus Christ. Ki ban yo ka ban kam kenti. Ya kata ka jaga ka bau Jisu ulapan kre. Ublay unyarap ublay kerku nakam ta ka buram jong. Aman. Ubleun kerku ini leman kubor kan dengan opais ni. Kumal pensngo no jong syakri jong u. Syapang keding pna halom Calvary. Hakabau Jisu la syayap nam ta jongi. Arjas nam mensyua. Ublei ni rap ini leman kubor. Mangin mayat ko bor hakading pna. Kejingkermen hakading pna. Kumjuk kadeng penahi, mereka dak kejongka, ini raga im kejongi, syaka perthai, ban syakri, yau Jisuhi, belain kurkui pasal aina kubor, belain nang kurku nang penan kami pi, ministry kejong pi, syanu syunuru, belain kurku, ini yang kesam jong pi, barok kowe, tinggal pois kabawai, belain isen kurku ini kebentam barok ngila pendap. Aku boleh buat full stavel major, boleh pilih sang buat dua. Aku boleh pergi ushers, ki nonglam jengo, tembasan boleh dua jengo. Nonglam jerai organist, pada pergi iwe beda hanya kopor, hanya jeng syakri jauh boleh. Boleh nongkur ku nong ayah bor lagi, nong lapan minit ke yang kerjang upat, ku mungkin kerjang tahu, kita tamai.
nginya penwain nak kerja sengkejeng hendak kopor, nak abang isno kerjeng rai kapa khadu, kerjeng rai kapa prapue, hajan ding pernah jong metrai, wa ba ke yai tu, jeng map yonong pop beswai nalom kalberi yai tu, hading pernah long keboram yang adu mensim kan syam jeng sukjai bat jeng kemen, bro south lead ke dekat chorus kerjeng rai kapa prapue. But la dep ni kerjeng rai season kepada pastor iba aina kubar supply ni kerjeng kerku penwai. Janding na jong mitrai wa baim kayai tun jing mabyu nong pop baswai na lungkal priai tun
Kumni au blay bu pa jmeneng haswa bang sami no na ga yeng ka bakhu ka bakan tang joma tu isnei ban plat du ingi de ka jingker khu ki ba tam bat ki bakan sae ki bon hiana ka khet jo ga isnei ga joma ba tu aru ba ga jing i ba ga jong blay ku pa ka ben ki bam cukut ka jing ai ka biang ga jong jis quest u balong nong patnim ba no spa ba i jongi lem ba ga jing so ka jing slok ka jing bor ba ga jing pet ngen ga jong men sim bakhu tu ai ba ki jingker khu ga jong blay ba im Kinda syong dap kerhai rengkat lembak ngi kumki kun ki ba ye ga joma o lembak ki rungat barok ki bdan ka riba kadang pathai ki ba mani ba ki ba yaro kata ga ba im ga joma nadu mentabat syadu ki arta ki bam cukut ru amen